khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Bad phi ngan suk kynjai da ki sur, ki sur ba jem jai jai ka jingïeit. Jingïeit ha nga to ai ïa jingim. Bad phi ngan suk kynjai. Ka puron jong ka phlim Khoh Wah Nongsor, ka Sanmilan Mawrie, ka la pynpaw ba naduh dang rit ka la kwah ban ak phlim bad u pyllait Mitre Lapon, uba la tip kum u Sam, bad mynta ka la urlong haba ka la ïoh ban ak ha ka phlim Khoh Wah Nongsor. Ka Sanmilan ka la pyntip ruh ba ïa ka phlim Khoh Wah Nongsor yn sa sdang ban pyni noh sha ki paidbah ha Bijou Cinema Shillong naduh ka 30 tarik u Jylliew 2023, man ka sngi, naduh ka por 11:30 mynstep, 2 baje nohphai sngi, 5 baje janmiet, bad 7 baje janmiet. Ka la pynpaw ba kane ka phlim kan sa long kaba itynnad namar kawei ka jingrwai da ki sur ka la poi 20 lak ngut kiba peit ha YouTube. Bad kane ka jingrwai kaba dang shu pyllait mynta saw taïew ka la poi palat 8 lak ngut kiba peit ha YouTube Chwas Imlieh Production, kaba la ak lang bad u Sam ba la rwai da u Ram Suchiang. Khlem ma phi ïa nga long lehnoh ei. Long kum ka ruh khlem u maina, long kum u syiem khlem ka hima. Ba ïeit wan ym ïehnoh ïa nga shiteng lynti, nga kular tang ïa phi haduh ba kut ki sngi. Kum u ryngkat ar bor, nga pyni la ka bor. Kumno, kumno phi long, Warman? Nga khlaiñ, phi kumno? Kane ka dei ka jaka ïa ne? Kane dei ha Linasa Guest House, hapoh Laitkor. Hapoh Laitkor? Ha. Ïa, phi kai noh ne. Pyngngad mo? Pyngngad, ha. Kane jaka kaba best. Oh, kane ka dei ka jaka ba ngi shoot ïa Nga Pyrkhat. Kane ka dei ka jaka ba ngi shoot ïa Nga Pyrkhat. Ka dang mih music video nyngkong jong nga, jong Arman. Mynta lang ba ka jingrwai Nga Pyrkhat poi Khoh Nongsor ma. Poi Khoh Nongsor. Nga Pyrkhat Khoh Nongsor. Itynnad mo. Haba ngi poi hangne, te ngi kwah ban ïa rwai kein. Khyndiat tu jingrwai da ki sur. Da ki sur. Mo, khamtam lei Arman ba rwai Arman ïa tu mo. Rwai ite ite. Phi nang ban rwai kein? Nang hi ban rwai, shu bud nadien ite. Bad ïa Arman mo. Ha. Te ba Arman u nongrwai, ïalam ba Arman nongrwai. Da ki sur, ki sur ba jem jai jai ka jingïeit. Jingïeit ha nga to ai ïa jingim. Bad phi ngan suk kynjai. Da ki sur, ki sur ba jem jai jai ka jingïeit. Jingïeit ha nga to ai ïa jingim. Bad phi ngan suk kynjai. Khublei phi baroh ki paidbah kiba ju kyrshan ïa ka channel ka jong ngi, u Nongsaiñ Hima. Te la slem ha ngi khlem ïakynduh shuh ïa kine ki arngut, ine i puron bad ine i dei tyngshop jong ngi, i Arman Disiar bad i Kong Eit, i Sanmilian Mawrie. Te mynta ngi don hangne ban ïakren bad ki namar ki dei kiba ak ha kawei ka phlim Khasi kaba ai kyrteng ka phlim Khoh Wah Nongsor. Te kane ka phlim Khoh Wah Nongsor ka la jan release ha Bijou Cinema hadien ba la ïoh ïa ka certificate na Guwahati. Te ngi skhem ba ki paidbah ki la kwah ban ïohi bha ïa kine arngut, ryngkat u Sam bad i Bari. Te mynta ngi kwah ban ïakren kyrpang bad kine ki arngut, kata i Arman bad i Kong Eit. Na ka liang jong nga, ha kaba nyngkong shuwa ngan ïathuh ïa phi mo, sngewtynnat ban ong ba kane ka phlim Khoh Wah Nongsor kaba ngi la dep ring dur, nadang shadang ngi la dep pynbit pynbiang. Te ngam nang ban ong ki tarik, hynrei long kyrmen ba mynta u snem hi katba lah ngi lah ban pyni noh hapoh Bijou Cinema Hall, namar balei ngi la ïoh ka certificate nangta napoh Guwahati. Hynrei long kiei kiei baroh khoit ka la bit la biang nadang shadang sa tang ban pynlait noh hapoh Bijou Cinema Hall. Kata hi ngi kyrmen skhem ruh ba kane ka phlim kan long kaba ai jingmut, ban pynitynnad, ban pynhun sim ïa ki nongpeitkai. Te kumta ngi la ïoh ban ïakren bad i actor jong ngi, i Arman Disiar. Te mynta ngi kwah ban ïakren bad phi Kong Eit. Phi ba ak ha kane ka phlim Khoh Wah Nongsor, la dek dik ne em, la kwah ne em ban ïohi noh ïa phi ha Bijou Cinema trai? Te nga khmih lynti ba ki paidbah kin ïa wan ban ïa ai mynsiem, ban ïa peit. Phi sngewthuh kumno ka phlim kan hit, ki paidbah kin ai jingkyrshan ne kumno phi, ba ïa ba ak ïa kane ka film phi sngewthuh kumno, ki paralok ki kren kumno ïa ka film jong phi? Paralok jong nga te kata ngam thok re mo, jingshna ki bun ha ba la kylli ki ong lano release, lano release, la kwah peit. Bad ki bun kiba na shnong jong nga, kiba na shatei shatei shawei ruh ki bun kiba ithuh paralok, la bun ba text la kylli lano shi lano, lano shi lano. Te nga ong ai shah namar ba tang mynta tang shu ïoh CBFC. Te ka mut kin sa leit ha Piju, te kin sa ap beit tang ïa ka tarik. Te mynta pat de ba nga la ïoh jingtip na i trai, pat de ba ong ba la ïoh CBFC, te nga la shu ong ïa ki ba bnai ba hynriew, bnai ba hynñiew, kata hi, te ki la kyrmen ha bad nga tharai kan sa ïa ïoh hi namar kumba ki kyrshan te nga tharai kin ai shuh shuh ki jingkyrshan. Te sngewtynnat ngi shu kwah ban batai bad phi khyndiat kumno phi poi ban ak ïa kane ka film Khowa Nongsor. Phi shu batai ïa ngi ha jingïaid lynti ka jong phi haduh ban da poi ban pynmih ban da ïoh sngewtynnat ïa ka certificate. Nyngkong nyngshap te nga ai nguh ïa U Blei ma. Te nangta pat de sa i mei ba la shah ïa nga da ka jingkylluid mynsiem, nangta ka jingkhublei ka leit ruh sha i trai jong kane ka film i Bah Section Syiemlieh. I ba la ibit ibiang ïa nga tharai, namar lyngba katu jingrwai nga pyrkhat imat, itynnad ne kumno te i ong ïa nga ban shim bynta, te nga ruh da kaba kloi nga ong beit hooid. Kata hi. Kata sngewtynnat to. Te ngi sngewtynnat ban ïakren bad phi. Te kane ka dei ka film Khowa Nongsor, ka dei ka film nyngkong ba phi ïoh ban act kum i main actress ne ban ïoh ban sngewtynnat ïa ka jingrwai mo bad u Sam. Main te ngam ong main, main te la kham dei i Barisha. Te long, a long main arngut hi tang ba kham main Bari. Kata hi. Te kong H phi sngewtynnat ruh khot kong H mo ban khot Sanmi. Te kong H, kong H ngi ïathuh lem ïa ngi. Phi sngewthuh kumno phi ïa ak lang bad u Sam bad kaei ka jingïapher hapdeng u Sam bad Arman? To ar u Sam don hangne mynta don Arman. Te kaei ka jingïapher? Ba u Sam te ong kumno namar dei sien nyngkong ba ïa ak bad u Sam ka dei ka film nyngkong hi ruh ïa nga ba ngan mih ma na hadien ka nga pyrkhat dei tang music video. Te ba u Sam te nyngkong long kyndit long ei namar itu te la kham paw la kham long legend ong naduh mynshuwa. Te naduh dang rit ruh nga la kwah hi ban ap bad u Sam te kaei kaei kaba nga thmu kaba nga kwah te ka la urlong shisha. Te ba u Sam nga kham long tieng khyndiat nga kham dohnud than re. Long kham burom hi i namar i la kham rangbah ïa u te kumjuh ïa Arman ruh. Itei te nong kumno la kham la ïa ak hapoh nga pyrkhat te long la kham nud ban ïa. Sutrai. Kham sutrai te long ong da leh kumta ruh leh kumta long dang nud te dang batai ïa u Sam pat long pat nud pat kan. Ha kato ka jingrwai da ki sur ngi phi shim bynta lang kumno phi sngew to por phi sngew ba phi biang mano ba hikai shad mano ba phi. Ïa kan ïa kato ka da ki sur te la hikai shad i Wan Bet itu te baroh ki tip i Bah Trim ban shad. Te ngi ruh ngim dei ki nongshad wat la kata ruh ngi la pyrshang hi. Te sngewtynnat pat ba ka jingrwai ka hit. Kata hi. Sngewtynnat mo. Te ngi shu kwah ban ïakren bad phi, phi sngewthuh kumno ïa kane ka film Khowa Nongsor? Phi batai kine khnang ba paidbah ki sngewthuh kane ka phang pdeng. Ka jingtip jong nga te long ïa kaei kaba nga i ka long ba ki briew ma lane ki khynnah samla kiba sah sha nongkyndong. Ynda ki la leit pule shabar lane sha sor ki i kiti para class ki nongsor nong noh. Kiba ïa riam style kiba ïa phong ki skirt jingdong nangta phong ki frock kiba lyngkot. Te long kumta kein kiba na kyndong ruh bapli tharai mat ki kwah ban pyrshang ki kwah pyni ta ki khowa. Ki kwah ba. Tang mut hapdeng khowa beit mo tang mut. Hapdeng khowa. Hapdeng khowa. Ïa nonghikai ruh tharai pyni ba phong khowa hi. Sngewtynnat. To sngewtynnat te mynta ngin phai noh bad i Tyngshop mynta ban ïakren. Ngi kren bad i Tyngshop jong ngi Bah Arman te ngi kwah ban ïakren bad phi kumno phi poi ban ak kane ka film Khowa Nongsor shu batai khyndiat haduh ban da ngi ïoh ban sngewdon ban ïoh ïa kane ka certificate. Nga poi ban ak kane ka film Khowa Nongsor dei lyngba na i trai jong kane ka film hi. Ba la ïakren bad nga, la pynbeit bad nga ban shim bynta ïa kane ka film Khowa Nongsor. Namar ba naduh ba nga ak ka film jingim dei ju trai. Te i ong ïa nga ban, ong ban pynneh biang hap ong ma, ban ïa pynneh biang namar kawei ka film, te ban ïa bteng biang, kren kawei ka film, te i ong ïa nga mynta te nga ong to. Te hadien katto katne sngi pat de ngi sa pynbeit ban script ki ei, sdang. Te nga sngewtynnat pat ba nga don bynta kane ka film Khowa Nongsor. Kawei ka long ka film kaba ai jingsneng ma. Ym dei ban ong shu ong ba ka dei Khowa Nongsor ïoh lehse phi sngewthuh bakla. Dei ka dei film kaba ai jingsneng. Ka pyni ba ka jinglong sarong ki nongkyndong ka wan ha kata ka rukom ma. Ka jinglong sarong ki jingsngewkhlaiñ ki nongkyndong kiba poi ha sor. Te ngeit skhem ba kane ka film, lyngba kane ka film kin ai jingsneng, jingkraw ïa kino kino ki briew, ym dei tang ki nongkyndong kiba sah ha sor ruh, khnang ba kin long ïaid ha kata ka burom burom don akor. Namar kane ka film ka ai jingsneng shibun ha ka liang jong ki kynthei ruh kumjuh, ka liang jong ki shynrang ruh kumjuh, kiba ïoh lok kumne kumtai, kiba klim lok, kiba ïoh lok arngut laingut, kiba don lok ruh ki dang ïalang samla shawei. Te dei kane ka film kaba ai jingsneng, ta ka daw long ngeit skhem ba phin wan peit ïa kane ka film, ka long ka film kaba ai jingsneng ba phin ïoh ka jingmut ma, namar kaba bha, ym dei kaba sniew. Namar ba ngi leh ïa kano kano ka film, ym dei ba ngi leh ïa kaba sniew, hynrei ka long ngi shu pyni ïa katu ka nuksa ba ka long kumtu kumtu ma. Jingsneng ïa ka jingsneng ma. Ka jingsneng. Te phi sngew kumno haba phi ruh dei actor ba dang shu paw mynta, hynrei phi ïakynduh pat bad u actor ba la kham paw ban ïa phi. Ne phi sngewthuh kumno? Bad Bah Sam. Phi la jingmynti ba phin ïa ak lang bad Bah Sam ba la mih ki jingfilm naduh mynshuwa ma. Bor shi katta nga ju ngan ong na, ngam ong re ngam tharai re ba ngan ïa ak film lang bad u Sam. Namar ba haba ong noh itu sia la long kham jrong ngi hapoh. Itu la long legend ma. Te ngam tharai ngam poi pyrkhat re ban sa ak lang bad u Sam ruh, ngam tharai ngi da ak film ma kane ruh ngin shu ak beit tang kumne ki ber beren, ngam poi pyrkhat re ban sa poi ak lang bad kito kiba la paw. Te sngewtynnat pat long Sam ruh long bad ngi long kumjuh, dei ka jingsngewrit ma. Te kaei kaei kaba nga ïadon bynta lang bad u Sam ha kane ka film Khawa Nongsor, sngewtynnat ban ong ba u Sam ruh long ïa ai jingmut lang, te pdiang lang ki ai jingmut jong nga. Te nga sngewkmen ruh shikatdei namar ba ka jingmut jong nga nga mut da kumwei tang ba nga ïakynduh na bad ki ba paw, te kano ka jingsngewkmen, dap jingsngewtynnat jingsngewkmen ma ba nga ïakynduh bad u Sam, u Sam ruh la paw ha, khamtam hapoh Jaintia hi. Te ha kane ka film jong phi, phi ak kum uei, kum u nongsor ne kum u nongkyndong ne kum uei ha kane ka film Khawa Nongsor, shu batai khyndiat. Ha kane ka film Khawa Nongsor nga ak kum u nongkyndong uba jot ba rei toi. Te nga long kum u nongkyndong uba hap ong noh nga ngeit beit ma. Song jinglong nongkyndong shisur shidur. Nga shaniah ïa i lok ma. Nga shaniah kan ïa i lok. Te dei lyngba ka jingshaniah jong nga ïa i lok nga poi jot na arta. Ngam ïathuh re full. Jong nga shu ong ta, baroh khoit phin sa wan peit hapoh Bijou Cinema Hall kan. Sngewtynnat. Namar to, ba mynta ngin phai noh to ka jingrwai, namar hato phi ak kum actor. Te hynrei to jingrwai ruh phi rwai hi. Te phi sngewthuh kumno kane ka jingrwai ka la hit ne, ka la ïaid ne, phi sngewthuh kumno kane ka jingrwai, ki briew ki la tem ne? Ki ong kumno ïa kane ka jingrwai da ki sur? Kane ka jingrwai da ki sur na ka film Khawa Nongsor. Te sngewtynnat ban ong ba kawei long ha por ba nga ak ïa kane ka jingrwai, teng teng bym sngewkup re te ban ong ban kan sa hit. Hynrei long dei lyngba ka jingtreilang ka jong ngi, ka jingtrei shitom kan. Namar ba kawei ruh ngim dei ki nongshad ki ma, ngi shu long dei ka jingtrei shitom jong ngi ban practice shad, ban hikai shad, kumno ban pynbiang ïa ka met ka phad. Namar balei kam dei kaba suk, ngi da la nang ban shad. Ka expression ka la jah, da la nang expression ka la jah jingshad, bym dei nongshad ma. Te ha kata ka daw ngi hap kumno ban ngin hap ban pynïaryngkat lang bad ka shad bad ka action ma, ka acting jong ngi. Te sngewtynnat ba kane ka jingrwai ka la hit, ka la ïaid, ka la poi 22 lak ma, long 2 million. 2 million tam kan. 2 million tam kan. Te sngewtynnat ba ka la poi haduh 2 million tam, kawei ruh ka dei ka jingrwai shad. Kumba ki por tlang, ki por, hap ong noh mynta ki jingïathoh ruh ki leh shad, ki leh rwai. Te khamtam ba dei ka film te da la poi ki 2 million te la sngewtynnat dei. Phi sngewthuh kumno haba ka la hit kane ka jingrwai YouTube? Phi sngewthuh ba ki briew kin ïa shad ha Bijou ne la mih ka film Khawa Nongsor? Nga ngeit skhem ba kin sa ïa khih met lang hapoh Bijou namar balei ba katba ki mih kito ki jingrwai kumto te long baroh khoit nga sngew ba ki ai mynsiem ha ri Khasi jong ngi mynta long nga ngeit ba ki la ïa sngewthuh dei kim long shuh. U Sam shu batai khyndiat namar u Sam dei um ju shad jingrwai. Hynrei ne film Khawa Nongsor u shad mynta. Phi kumno, u nang ne u Sam ban shad? U Sam ruh u nang ma ban shad namar ba u trei shitom. Long kum ngi kumjuh hi ma, para ba trei shitom. Te long u Sam long eh met kumba eh met nga hi bad nga mar bam hi eh met tang ba long ngi trei shitom te ngi ïa hap ïa trei shitom ngi dukhi ma, hap ong dukhi. Naduh mynsiem ma ba ngi kwah ban poi shata ka thong. Te dei da kata ka daw eh. To te mynta ngin phai noh sa hi puron namar ba ngi la ïoh ban phai biang khyndiat sha hi puron. Te ko ngi kwah ban ïakren bad phi namar ba kato ka jingrwai da ki sur. Phi la rwai lang, phi la shad lang bad Arman, phi la shad lang bad Bari, bad Sam. Te kane ka jingrwai Shiteng Lynti. Phi, balei phi ïoh ban shad ha ka jingrwai Shiteng Lynti? Balei phim shad lang bad Arman, balei phi jied phi ïoh ban shad bad Sam? Em, namar ïa kato em ngi hap peit katkum ka script, katkum ka story. Te ka ïaid ka story ba nga hap ban ak bad u Sam, te ka daw nga hap shad bad u Sam. Te hit bha kato ka jingrwai? U la hit ha, te ki briew ki comment ha ki. Ki don hi kiba comment kumne kumtai ruh tang ba ym lei lei, kitu ba comment kumto te dei ka dei na ka lyngba ka jing comment ka jong ki, te nga ruh te nga shim ïa kata, nga shim beit ba khnang ba ngan leh bha shuh shuh kan. Te comment palat namar ba dei ba ka jingrwai ka la ïaid katai. Ka Jingrwai U Ram mo? Jingrwai U Ram. Jingrwai U Ram. Sngap phi don bok bha mo. Ka dei sien nyngkong hooid, ka sien nyngkong ba nga dang ïoh ïa ka jingrwai jong U Ram. Thrang shisha hi pat tang la ïoh. Te balei phim ong beit ban ak bad Bah Arman namar ha ka jingrwai nga pyrkhat phi ak la bad i. Em, namar ngam duh ban kylliang mo, namar ma i director te, i director jong ka film, i producer, la bit ïa ta, i la thoh ïa ta ka script ha ta ka rukom te ngan kjek nga i kumno kam ïa hap em. Te nga hap shim beit ïa kata long katba i ai kan long nga pdiang beit. Te kawei phi sngewthuh kumno kane ka film ïa kane ka kyrteng jong ka jingrwai Shiteng Lynti. Kaei ka jingmut Shiteng Lynti katkum jingsngewthuh jong phi? Katkum jingsngewthuh jong nga te Shiteng Lynti te phi tip em lada don ka jingïeit hapdeng ar ngut shi samla lane shi lok mo khamtam. Te long sien ba ngi la ïakular ban ïeit naduh nyngkong ki sngi te haduh ba kut ngi dei ban ïaineh, ym dei ban shu ïeit noh tang Shiteng Lynti. Oh, dei ta ka daw. Kata ka daw sa Shiteng Lynti ban ym ïeit. Te phi sngew kumno phi ak lang bad u Sam, phi sngew sngewkyiuh ne sngewtieng ne em ba phi ak tang ar ngut? Ha da ki sur phi ak bun ngut. Bun ngut. Te hynrei ha ka jingrwai Shiteng Lynti phi ak tang ar ngut. Kyiuh hi, ma namar kumba ong ïa phi u Sam la dei legend te tang ba. Bas pat de itu pat de i ong, i long khuid mynsiem, i long ei beit lada ngim nang ruh i ong leh kumta lada ma i ruh dud i thut hangne hangta nga ruh nga batai nga ong leh kumta long ngi ïa trei lang te ka jingtrei lang long ka wanrah ïa ka jingjop kan. Te sngewtynnat ïa kata ka jingbatai ka jong phi te ha kane ka film phi shim bynta kum ei, kum nongsor ne, kum nongkyndong ne, kumno phi batai ïa ngi shaphang khyndiat jong ka. Nga te hangne hapoh film Khawah Nongsor shim kum nongsor. Nongsor. Lok jong Arman, lok jong Bah Sam. Lok jong Bah Sam. Oh, lok jong Bah Sam. Oh, ka mih kynduh ba. Oh, sa kynduh. Sa kynduh hi. Sa kynduh ha. Sa kynduh ba. Em, ngan batai hangne pat de kan ym don shuh de ka te jingktik i. Ba ka la kine kynduh bad Arman ne bad Sam. Te nga khmih lynti ba kin ïa wan peit kin nga ngan kynduh ïa no. Ïa u Sam ne ïa Arman ne. Sngewtynnat ba ka. Te bad i Bari de kynduh bad Bari. Bad Bari de kynduh ha. Te kaei ki bynta kiba phin kynmaw phi ha por ba phi shoot ka film, phi pynsah jingkynmaw khnang ba kin kynmaw kan ïa phi ïa ngi. Kaei ki bynta kiba phi kynmaw, sngewsynei ne, sngewkmen ne. Kaban pynkynmaw te nga tharai ki briew mo bun ba ong ba i ïa nga ha lynti syngkien kat haba leit haba wan lane ha kynduh ha pyrthei ki ong ba shu rkhie beit. Hynrei hangne film pat de ngam long kumta, nga long kaba dukhi. Kaba daini. Te nga skhem tharai ki briew kin da leit peit tharai kin kynmaw beit kata te wat da nga ruh la jong ngan kynduh ka scene kaba ngan kynmaw shuh ka jingim namar ba nga ak daini. Wei, phin batai khyndiat. Te ki bynta kiba kham pynkynmaw ïa phi ba ha kane ka film ba pynkynmaw ka ïa phi ha ka film ba phi ak. Kaba kham pynkynmaw bha te dei ba nga pynshrai ïa Bari. Te long ha por ba don ka Bari nga bad u Sam ngi ïa kdup te ngi ïa pynshrai ha ka rukom te ki Bari. Te ta ka dang. Te ta sngewtynnat ha long nga ruh la jong nga best te katu ka part ba nga ïoh pynshrai Bari. Ngi sa ïohi ha Bijou Cinema, da ïohi pynshrai. To khublei shibun te ngin phai na mynta ha i actor jong ngi. Te kumta ngi la ïoh ban ïakren shaphang kane ka film Khawah Nongsor. Ka dei ka film Khasi kaba don ki arngut actor bad arngut actress. Te mynta ngin pynkut noh ïa kane ka jingïakren ka jong nga bad kine arngut. Te Bah Arman, hashwa ba ngin pynkut noh ïa kane ka jingïakren ka jong nga bad phi, kaei ka kyntien kaba phin pynpaw lyngba kane ka channel sha ki paidbah? Lyngba kane ka Nongsaiñ Hima, ka jingsngewnguh, ka jingsngewrit ïa ki paidbah mo baroh, ki nongkyrshan jong nga khamtam. Te nga ngeit skhem ba ynda la mih kane ka film Khawah Nongsor hapoh Bijou Cinema Hall ha kino kino ki tarik kiba ngin sa pyntip ïa phi mo, na ki bnai, ngeit skhem phin wan ban sakhi, ban ai da kata ka jingkyrshan mo, ba phi ïeit ïa ngi, ki nongak film Khasi. Kumba ngi ju ïai trei na ka por sha ka por, ngi ju ïai leh bha na ka por sha ka por, ban pynbha, ban pynitynnad ïa phi, kumba phi ïeit film Khasi mo. Ngeit skhem phin sa wan peit hapoh Bijou Cinema Hall, ba phin ïa, ym dei ïa ñiom shisha te ban itynnad mo. Ym dei ïa wan te dei ïa ñiom, kum dei ïa pra ïa ki git, ne pra lang ki pangop, pra lang ki film ïa mo, film Khasi ba la ïa mih katu. Ngeit skhem ba phin ïa long kumtu kan, khnang ba ngi ruh ngin ïai ap shuh shuh kham bha ba ngin na kawei ka por sha kawei ka por. Kumba phi ju ïai kyrshan ïa ngi. Oh, ha ka jingak jong ngi, ha ka jingak jong ngi kine ki film ngi don ki bun ki shibun mo ki jingeh. Te kata ruh ngi leh beit ban jop ïa kita. Nalor kata ki nongbishni ruh ki bun, ngim thew ruh ïa kita, ym lei lei to. Nga ïeit man ïa ki nongbishni lei mo. Katba ki nongbishni ki shim ïa kita kata ngi ïeit sngewtynnat lei ki sa sngewthuh ïa kita. Para briew mo. Tang kata hi ngeit skhem ba ynda mih kane ka film Khawah Nongsor, sa wan peit hapoh Bijou Cinema Hall. To ngi la ïoh ka jingkren khadduh na i actor jong ngi Arman Disia. Te mynta ngi kwah ban ïoh ka jingkren khadduh sa na i puron jong ngi, i Kong Eit San Million, kaei kaba phi pynpaw mynta ha kane ka channel jong ngi? Lyngba kane ka Nongsaiñ Hima channel, te nga kwah ban pyntip ïa phi ba ynda la ïoh ïa ka tarik ngin sa pyntip ïa phi, te nga ngeit skhem phin ïa kyrshan kti kadiang kti kamon, phin ïa wan, phin ïa ai mynsiem ïa ngi mo, khnang ba ngi ruh ngin lah ban leh bha shuh shuh, ba ngin nang pynmih shuh shuh ki film Khasi. Te wat nym thaw, wat nym buh, te sngewbha ban ïa mih na la ïing khot ïa ki paralok parajor kiba ha ïing ha sem. Kata hi.